Ka office jonga district legal services West Kasihil Nongstoin ka kod application na gabanta kini ki pusk kata ka badai jong ka office assistant lane clerk office peon but receptionist come data entry operator ki badai ki typist na gabanta ka offline application but na lada ki candidates ki bakwa ban apply na gabanta ki ki post ki bangal ade ban pensengeu shupi so ha ban late na gabanta ka interview lani ka direct interview ka ban saplong hapo ka district legal services authority West Kasihil district nongstoin lani hapo ka legal aid defense council system LADCS scheme on a contract basis ban ka work interview na kumenta kiti ki post befer ke bangala adep ban pensengau shufi kandei haka nyau terik pra bat kandai terik o agos arajar arp sau telah kerpat ya ki paralog dan ki candidates ki ba akwa ban apply na kumenta kiti ki post sumha ban page ya kini ki video ban late no ban apply na kumenta kiti ki post kata ka badi jong ki offline but phila ban submit ya kiti ki application form ha kiti hi keju pasngi ha kaba philip ban le ya kani ka interview ini payment na ka banta ka post name office assistant but clerk number post ka don atli ka salary hangne ka di khatsan hajar shibanai ka class ka ba phila ban apply ya ki bala pandep ka graduate but kumjuru ki bala don ya ka computer certificate but ka date of interview na ka banta ka office jong ka district and session code nongstoin ka badai haka pratrik banai ba pra ajarap sau nadu khandai bjem step ti nak banta ki candidates ki ba kwa ban apply nak banta ka ni ka post office assistant ra ya ki documents ki jong pi harkat ka standard application forms but sa submit hakate hi ke ju basi Shishu nagamta ka post receptionist data entry operator typist ka number post hangne ka don tang ka wei ka salary hangne ru kan di khat san hajar shibanai ka eligibility criteria lane ka class ka ba fill up and apply kan dei ya ki candidates ki bla pandep ya ka graduation but kumjuru ki dei ban nang ban tray ha ka telecommunication system kata kum ha ki telephone fax machine switchboard extra but kumjuru ki dei ban speed ha ka kom type typing lane ka typing speed te nagamanta ki candidates ki bakwa ban apply nagamanta ka take post pin so ba ban submit ya ki application form jongpi ha ki ne ki tarik kata ka badai ha pra tarik banai ba pra hajarap sau na do ka por khandai bjem step kata ha ka office jong session code nong stoin te kermen ki candidates ki bakwa ban apply nagamanta ki ne ki post kin late ra snon ban kini ki documents harkat ka application forms hakate hi ka ju kasi ka bade ka interview dates lani interview venue ban shushu ka don sa ka post ka bade jong ki office pion kata kum ki manshi but attendance ka total number of post hangne ka don hadu lightly but ka salary kan de shipo jar shibanai but ka kadan ka bala ban apply nak banta kiti ka post office pion kan de ya ki candidates ki bala pandep ya ka matriculation lani ka class 10 shajrong na kinu kinu ki recognized institution ban katarik kaban pinle ya ka direct interview mdon kam ban tho exam mdon kam ban le de direct interview kan de hapo ka district and session code jong kanong stein kada ha ka khandai trik banai ba pra jarap sau na du khandai jem stem tela karpat ya ki candidates ki bakwa ban apply na ban ta ka take office pion subha ban le ra bat ki documents ki jong pi harkat ka application forms haga khandai trik banai ba pra jarap sau naga banta bupinle sindon ya ka direct interview te hakapor ba phi late ban le ya gani ka interview le ne ba phi kwa ban apply naga banta kite ki post so ha ban download ya ki application forms lamba ka link ka bangat sabu hapo ka description box ko janga bat sapandap hangto ya ki jindon kambaro te sara hakapor ba phi late ban le ya gani ka direct interview te kermen nagamanta ki parlok chong ka rikhasi jentia pinchim yagani kabu khnang ba ka jing thumu jung phi kan ulong te lada pidang de ki batmai hapo kan ka video ba ka channel ke jonga
Nakarpat ipi bapinya subha ban share like bat subscribe na kabanta ki employment news ki barangwan kublei shubun.